U Pyllait Mittre Lapon, u tyngshop uba ki paidbah ki ithuh kum u Sam, u la wan biang ha ki kam ak phlim Khasi ban ak ha ka phlim Wad Daw bad ka puron kaba dang samla ka Rimika Dkhar na East Jaintia Hills District, kaban sa pyni ha Bijou Cinema Khyndai Lad, Shillong, haduh hynriew sien pyni ha ka shisngi. Ïa ka phlim Wad Daw la pynmih da ka Kong Eden Ryntathiang, la direct da u Bah Section Syiemlieh bad la ring dur da u Bah Amos Suting. La rwai da u Ram Suchiang, Arman Disiar bad Iban Pyntingan Kurbah. Ka por ban pyni man ka sngi ka long 11 baje mynstep, 1 baje nohphai sngi, 3 baje janmiet, 5 baje janmiet, 7 baje mynmiet bad 9 baje mynmiet. Ngan pyni tang ïa kane kaba me siat ïa nga. Wow, ko kpa! Ka kam mut khuid ïing dei kam kynthei me. Ïa me, leit lang bad ngi. Ngi donkam sha te jingïarap jong me. Te ïathuh ïa nga. Ka kam aïu ba ngan ïarap ïa me? Lada me ïarap ïa ngi, ngi ruh ngin sa ïarap kam ïing lem ïa me. Lada phim treh ne pisa ban shim ne pisa, ngan sei kine tiar ba kham rem dor. Lada phi siat ïa nga ruh ngam salia, namar nga la rai ba ngan ym dei tad dor ha khmat jong phi ïa ka jaka kaba nga bun bha ki mar pok khyndew.